play pi bro say sintat kami sukuman ti menta kami ngan ong ni pi ba ngan kran ni ke ba pi pindup sngoto pindup champang la ni pindup perkat ngan ong pi ba buon hi kini kinong thawan jungi bat kinong yelam jungi borobor ki jukran ya ka ka ba ki kran na karmiang sentur sngo paro khot kin la lut banlong la ne banle ti handrei kamsim la long pat kumta ti ngamut ong kumni la ka ba ong klem le ne la ka ba le klem ong sai perkhat ima pi nang la hi ka ba le klem ong ban ya ka ba ong klem le pat ti de na ta daw ba ngasit pet ya karkom long jong kibrio jongi hang ni haba ki shrut prabahe ki penstom pat ubarit ki ya kwa benya kini ya ka property la ne ka spa ka phau ya ka jing don jing em la ne ka jing ni na ka jing phoda bar khon ki penjinjar pat ubarit ka de na kata kataw ba nga ithamula bhai ka jing long jong kini kibrio jongi de na kata kataw ong ki khasi te kinom la ar ban long try long kendra takadaw ka jing bisini ka bam krunyi ki hi de na takadaw ba kimpat ibet da ban long nong sansar nang la ba ai president rule siwa nang la ba sansar president rule siwa ka ni jela kam dan jing mot da hang noh norum dan jing mot da kindala yo bor kindala don bor kindala song ha ka bor pat ki le thik kum kilang kelut ki le thik kum kita ki bakhlem jabieng ki le thik kita sngo bang haun persuan ya ki brio ku baduk bat ikiba jenjar ki balanot ki brio ki ba rit ki bam dan ai ru kita sngo tenat bha ki long thek kum kita ki thlan kita dei sisa ki thlan pi ne kum no ki pat ba phi sngo namar ha ka jing yu i jonga pa ka long sisa kum ta haba uba rep kat nang rep nang sardap uba trei bela kat nang trei kata nang duk handrei uba bakamai stok da ka ba pen bit ye ki pat ba pa de uyo bam ei bat uyo nong ei handrei uba trei si tom pat uyai dok ye kerdu sa sir tajing im ti handrei tolong ki ba kemen pan tolong ki ba kemen namar bele lada ki baro ki ba pm kan perthai lalong thek kumba kini ginong sansar menta ki hiar ka hok ki yo le kat ba mon namar ba ki pat ba ka jala mekhalia ki long ki ba bit ya ki baduk namar ki baduk la nyoben te de na kata kataw ki hiar ka hok ki bakin yo lut kat bakimon ki kamai de ki krur handrei pensitom pat ya ki barit baria kum yang ai pi te yai thap kti bat yai pu samrakhi mo yai thap kti bat yai pu samrakhi bi kum ne yes namar hiar ka hok api hiar ka hok api ba pin yurot ya ka hok long try jong ki babun balang barokhot yes yale kat ba pi yale yes hiar ka hok penting ya ki brio ko penting yes namar balai don ki bawan hang ni ki magistrate ye ba chondori pat ba ban penting ba fikram deng mas yes kane ka hok jong pi yes don pede ki ba persawai ka tanghung sipang da ka ba penting ye ki brio ban yuro ka hok long try jong ki kamut kim tip yala dia ba ki de no pen khan yes kani kre ki start ki kasi nong yalam jong ki kasi baro khot hang no ba ki sanchar yes ngathap kti ngathap de namar bale kat ne phi long plan ha ti pensuan pat i pat ba bobon balang ti dakaba phi le akum ne kamot phi la yo ei kalakut tangkat ne se ba phin le try kli ba phin le blay ba phin long blay yala kajat ka khong yes ya kamai spa ya bam kat phi mon kamai spa ya bam kat phi mon ngathap ti yes ngai itho ba ya kal kumle kom kam bar khoi itep hai ba deng kum no phi le phi kam kan ma wa ubrei jung ba deng ulajan manta ulajan kun salle ei simet akaman sim ba ka jingi tip lam jong phi namar phi urot ya ka hok jong kibreu baduk yes simet phinom nang ban yo thia yo dem yes kat ba phinang le kum to ban pensuan ni kibreu ki baret baria kata phinang jenjar halakaman sim bar ka jingmut berkhat jong phi yes ublei jonga ba khrau ngon ong phi yes topi ki baduk topi ki balanot baro ublei udon kat bat phi yaisha wat ki khore
Shong khop kat bakile ailat kinle ublei un sale ai na kata jongki simet phinom nang ban yo thya yo dam ru ka jing ye tiplem kan satra bat ka sadungkura ya ka jing em jongpi bat ye ka jingmut jing prakhat jongpi le kan ba phile hanrei ublei u bakrau un sayu i un sapan i ya ka bor ha phi phinlong ayu ma phi phim dei ki blei da kan mau pha phi ale thi kumba phila long blei phi pan khen ya ka jutang blei ha phila landet na u blei u tip khambha u blei u tip khambha ublei jong badeng utip khamha ublei jong badeng do todong udon rangkat bal badeng do todong ngam jure cheno inoru ngam ju thok bat ngam ju kwa hiru kakamai thok den takadaw ngatre ngakta ngapan tat ibanta ibangadi banyo hendrei pi pan khen yi hok jonga ngam juli dei ra long balakar khu kerteng jong ublei balak hai badeng hakani slaperthei anong yi pi ngala kha kumbrio bo sisa ngakran ya kejing sisa ngakran ya kejutang blei ngabat ya hukum blei handrei ngam jure jenu inoru ublei udon rekan un khura ya kendong bari jong kini kinok sanchar hakani gejala ngatip ha bari kikot kislaru hakapor fitang ngatip pia thang pidaya buat pilaya tiang menta handrei kan mau kanom kot kani hadu snembar fusan dakan mau pha ko pajba ya kani kabangang ngala ong ipi haus snembar fusan phinom laj manur phinom laj lada phim ko ngu ya ka hukum jong bahar tam phinom laj handrei phi ki badok to yele banduai phi ki bajenjar phi ki basipa phi ki babala phi ki batrei ki kam ki ba phi sale ben le kho hakini kinok sanchar le jong to duai yu ublei duai hak kerteng jong ublei duai be tang hak kerteng jong ublei un supply ep shania ya kata tos kam ka jinga ja u ai ka masem jong phi shau u kenang ba phin laj na ka jing jar hak ka jing mut jong perkhat jong phi te de na ka daw ong ep ba ngalamut ban i no ngalamut ban lit no handrei ublei umsha ya nga bangan karya na kani jaka de na ka daw ba bun pha kitu kiba sen kiba ngop ani kiba ben ya ibadang nei ti handrei ibadang pal da fi ong sipia ro nga kham de tang sipia ngadi si suka hale yo kita departemen jong hale yo kim de tang si suka ro yo kide sina ana arana lai ana ngam tip su handrei yo de ki pisaro ngam tip su yo de si pisar ngam tip su handrei ngat ong epi kanya jong kini kinong le bertong hakani jaka kanom trekam re ibadang do todong kanom trekam re phinom lar ban job namar nga im kat kum ki hukum jong u ngabat ya ka an jong ublei ukpa jong a bahab neng ngatip bahai ki rokom le rokom kam hang ni nga khlem mala nga yu i pleng ya ka jing le bom hok jong kini kinong sansar kani jaka ngatip de na takadaw pias ngobang lang ngan thakti ya kita ki brio ki bomnom snotho lano ru handrei pis ngobang man pan stom yu brio barit kan mau hala yeng la sem jong phi hi ublei unam plat ya kitu ki bahiyeng sam jong phi ki ba pathon jong phi de na takadaw manong i phi pan suan ya ki brio barit da ka ba phi kan ni kan ha ka mot phi pan tieng phi dan hok ayu ma phi ban kan hi kan ha ban pan tieng ik babun balang habai ya lade phi lai byang phi lai bamlang handrei phi ai ayu yang ni phi ai ayu ki paj ba jong kejala phi le ayu ki paj ba jong kejala phi la ai ka hok jong ki yo i da laki jong ki khmat handrei ka jing perkhat brio kalong le no klem utei klem ublei ka jing khat jing perkhat brio kalong le no unang lutehi ublei ukpa jong aya ka bor jing mut jong perkhat jong phi namar phim chemla sngo tho dalileiru phim kwa hiru ban kala phim kwa hiru ban ko ngu phi alam bakla pemban ni ki babun balang phi alam bakla pemban ni ki babun balang de na kata kadaw ngan ong ni phi kaya kalapoi ba ublei un sale na ka banta kam mansiam lani ka jing tip lem ka jong phi na mar wa phila landet ya ublei
pila lendet yo blay bat pila perkhat ya la dia ba pilong blay kan mau pha ko ki khun kabri hunyu trap phi kinong sanchar de perkhat pha pinom la laj de nak takadaw nada phi ong nga banga kran ramnya phi ong nga ba ubi phi kanno nga kijat nang nei sakmat pinom la bani ye pinom la bani ye phi perkhat da kum tu kan sekala da kum tu phi benut ka spa ka phau bar khot kan sekala da khong pong sto da khong pong kan sekala bat ya ka ba phi kan chau ublei unsa ai ki berit baria bat ya ka ba phi kwa burom ublei usa kan teu ye ki baduk sajrong sto de na takadaw unsa pensai ke jumut perkhat jung ki beriu barit baria par khot bakin nom ngap shu ya ka jingkran nang ang ka jung phi ngila we la ka jung ki khamat de na takadaw ni ap tang ya ka por ar hajar ar fulai par khot kan sekalak balabak kan sekala da khangpong kata ka de jinget skam jong badeng do trong hau blei jong upa jong badeng do trong la dau blei upa jong a don kat ban nga nganong phi nganom lat tang ban ang ka sentur andai de na takadaw nga im ha ka jing im duk jonga handai nga kemen pat kemen sim namar nga dan ki ba i ba thon nga dan yo blei jonga sto andai ngam juri manong phi kan yai phu samrakhi ublei udon kat bat nga kat dor khmat jonga kam ju pen i ka jing skausi nga yai phu samrakhi de na takadaw phi ki ba le ya kino ki kam ki bam pen sngo bhai ublei kan sa dung kurai ya kaman sim jong phi namar ba phi kalado non mau bat phim sngo tho shu ya ka ba de na ka ba la juru de na ka takadaw ublei un sukura ya kandong bari jong ka do not jong phi baro bat ublei un sukura ya ka to ka jingmut jong perkhat jong phi baro namar ba phila yap ka jing yetip lem de na ka takadaw ba ublei un sa sho ya ka to ka jingmut jong perkhat bat sneu jong phi baro bat hang ta phin sa sngau tho ba phin sakan mau ya utau ba pikran ben phin sakan mau ya utau ba phi iben phin sakan mau ya utau ba phi jeri ban pej henry phin sakwa ban sngap ya ka jingkran jong uba deng do todong dei na ka daw ha mentanga nga pej hang ni nga yu i ya ki jingle ki jingkam henry nga su komik halamarwe halaman sim nga pej kai nga pej kai nga pej kai Andrei kaman sim jonga ka kemen tang bat utei ngong phi tang bat utei ngong phi kaman sim jonga ka kemen hau tei nga kemen kaman sim jonga ka kemen tang hau tei nga kemen kaman sim jonga ka kemen tang hau tei nga kemen kam don i ka jing kwa burom kwa bor ka jonga long balakar khu ya ublei long ka jing job ka bakraw ublei long ka jing job ka bakraw ka an jong ublei ukpa jong i ba benang ublei bodon bor boro phi kinong snow banglang ban ya bamlang ya ka hok jong kibri berit baria phi kwa ban pendol ban yurot ya ka hok kibri berit handrei ken mau da khong pong ya ka yeng ka sam jong phi da khong pong ya ka jingle ki jong phi baro te dei na ka daw an ong phi nga scam kumbang scam ka man siam how blay ku pa jonga phi ki baduk phi ki barit baria phi ki bom tep ya ka phi ki balui loi u blay don kat bat phi scam haladi bat ke baro khoj ublei un saplie no wang ya ka jimut jong perkhat jong phi bar khoj na ka jing sa ban ben jong ki breu ko don ka bor te yai scam duai jor how blei ku pa jong badeng do todong un saplat par bar khoj ya phi na ka jing jin jar baro bat phin kemen halak man sim bat phin im halaki kam ki jam wat chane athan ha ka yo kam long ko ba ha hare yai tri sitom phi ki nong rap yai rap Andre wat rap nang nei sakmat wat ju rap shu ki ban wan di sayo rap be tang ki ban bam ya la dia rap ki ban bam ya la dia wat ya be ka pisa rap ki ban bam ya la dia bai badang ro in sadan tangkat to ni por hang ni silong in salet rap no dei na ta daw nga ong i phi nga kran ngam kwa ban thok ban lam ler Andre lada ublei don kat ban nga ngam la ban kran ki boro ada ublei don rekat bat nga don rekat akan ke jaka ada ublei don akan ke jaka dan ong ki nadu meno ngaladi banyap Andrei ba dei ba ublei don rekat bat nga im hadu menta ha
Dei na kata kadaw ngayai kemen nakapor sa kapor ngayai pu samraki nakapor sa kapor Henry kibriu kipet ki ong bet ba utei unong sarnyot yes ki ong ba utei nong sujan yes utei sukidar yes utei de ban le kat ba phi ya kwa ban le Henry kan mau ha kan mau ha ngonong ipi ublei badon bor boro ulade biu ilut ulade tiblot dei na takataw balinga kemen hang ni kumbanga ngalong mentanga kemen hang ni ngam thok ngam syukur te dei na takataw ya ka eke borok khot kabaka bible ka pensai hanga kabaka tien jung blei pensai hanga nya keren bat nga scam ha u hadu kane khalimat kabanga ngalong menta te tang kini kentien khoblei sibon ni phi boro like share bar khot ya kane ka video junga khanang ba ki khon kabri nyu tra paro ki ba langkho ma ka jingmut ni perkhan kin yo i ti nga karpat ye phi kinong bot ki ba pet bahai ka youtube channel junga ya phi paro khoblei sibon ya kata ka jing ya ai man sem jong phi khanang banganang penmi ya kini ki youtube channel junga namar kamdei na kabanta kapisa nganong kamdon jingmut kapisa khmat junga kamdon jingmut kapisa khmat junga handrei de banga i yala ki beriu lojong ki beriu ki baduk ki balacha nyuben ki nong kendong ki ba jenjar ki ba kakam ka jamru mbiang handrei ngiyo ki nong yalam ki ba kum ki thalen ngon ong ipi to da perkhat baha ki nong yalam ba kum ki thalen handrei da phikhot a kino jing yalang bat ha kino common platform kin nom not ban mi dala dia bat ki yayri handrei ka jing thok ka jing jelar jong ki nda de por election kay mi long tik kum ki kirangai balaja kiwan pau biang kum ki brio te dena takadaw wat junget yakit stoshu wat junget yakit stashu ki baklam kran mo ki baklam kran ai kat ning yolong menta hadu kat ning yolong ru handre kim kran ai wat junget shu yakit stashu tonget ya ki brio ken ki bakran ya ka jing sisa wat duet ya ki brio bakran jing sisa to ngap ya kita ki bakran ya ka jing sisa to yai ngap yo brio bobunya wat duet lada piwet pin sadu nong no pinom tiap lut iki baro te de nang takadaw to yai ngap to yai pet to yai share to yai like to yai subscribe kat ba phi sngo tanat ya ka ajing kran bat phi sngo ya ha ya ka jing syam jong phi bat ya ka ta ka jing syam ha ka jing im jong phi ba malakas ngi kumno ngilong ngiman menta ka kamai ka ji ka trai ka ta ngila hiar arsut handre ki ne kinong yalam jongi ki matla ki khmat handre kinang le ban yurot ya ka hok long trai jong ajong phi tel duai ublei ba un pelaj ya phi na ka jing jenjar balo ba un pelaj bat un pli kalat kalenti ya ka jengmut jong perkhat jong phi ba pin yo ino ya kalenti ka ba syai ha ka jing yalam jong utrai ublei ubah beneng khnang ba pin syai no ya ka ka ba ka an jong valor tam ka hikai yangi puli bha ya ka an jong valor tam hangta pin sa sngo thu teng ngala perkhat bangan ong ngan khang no ikini ke youtube channel jonga handrei bon ki bai bathon pat ki kerpat wat ngala perkhat lam siam bangan mi no nang ne yodu handrei ublei pat umsya nga hadu menta kumbanga long menta dadanga i ngala asno sen bhai ki brio ki barit ki baduk ki ba syong footpath masngom sen ki ba belah ne yo dede nang takataw ladanga perkhat simen masngo bangala biang handrei lada ngam don syu kata ka jing itip lempan ka khura ya ka jing tip lem hanga bat ngalang sayap penban na dangami na kani ka jaka de na takataw ba ki ba ublei la tenjo ka jing im jongang la sngo thu lut baro de na takataw ba lada ngam ko ngu ya ki hukum jong ublei lada ngam ngu ko ngu ya ka tien ka jong u lada ngam ko ngu ya ka ka jing tha jong u bawan ha ka jing mut perkhat jonga ngan yap ya ladi handrei kumbangalong mentanga skama u te dena takadaw phi baro kibapet bat kibapet bahai ka youtube channel jonga tunget namar ngam syam la thok ra hadu menta nei ngam padon benta bar kano ka jing ya tu ya thiem ngam sultanat hiru kata kamai bom hok kandrong apla jonga dena takadaw ngakran ni phi ka jing sisa te tangkine kentien khoblei siboni phi baro like share subscribe kat ba phi amon
kanang ba kani ke video jonga kan pur par khoj ki khun ka bri nyu tap kanang ba kinup sngo thu kinup pe dong na kapur se kapur bat nganang ye pancha ye phi ya ka anjung bolor tam ya ka jutang barim ngan ong i phi ka jutang ba thamai ka dei tang ka jing ya nia ba dena ta kadaw ba bon ki se pat ya pra ka wei ka balang ka benyi ka wei ka balang ka wei ka balang ka benyi ka wei ka balang ka wei ka sang balang ka benyi ka wei ka sang balang dena ta kadaw ba ngim sngo thu sngo thaw shu jin jar bangi ki barit baria jen jar ngin chania yano ngin chania yano manta ngan oh ha ka bakut to phain na ka bensim na du ka bensim jong phi chania tang ho blei lakut ngin nomla ban ki khli lano ru ladang ngi hi ngem sim la ko ngo ka anjung bawr tam namar ka bible la thaw na ka banta ban pani tali biang ka prathai bro ko wei ban khli biang hanrei ki nong yalam jongi hi ki bathok hingi bat ki la pharia ya ki jat ri jongi har kom ba biang deina ta ka daw phim la ban chania ino phinom la hiru ban chania ino phinom la ban chania ino phin pet ki te lampun kan jlon ani kum ki basida kador te phin da pet thi kum ki angel hanrei ka man sim jong ki da ka bi sen po suda am dan jeng mot chu dan jeng mot chu bangin perkhat la kot ki lat ken ti yang ai phi ngan ong i phi kinang penso bang teman kinang pencerai penban kinang penso si penban ya ka man sim jong phi ngan ong deina ta ka daw balei ba adang ipu sam rakhi namar idan rakat be tang bat utei tang bat ublei ukpa jung ba adang ubah beneng takada ikemen haduk manta kumba ilong wajuang ba imtep itep lot dan woi teman uang nga balei ba haduk manta umdon unia ha kesentur jong phi kamut mouthpiece nga ong nga dei namar ba kini kinong sencar ki khanglat yanga te ap mama kan sapoi kaya ndala pli kalat kalentina utei hang tahi kin satip lut baro ya sha namar bale nganget hiru e kata namar manak ki bai badang ikran ha ki media baro ki media ki blok lut tang ka wei ka ba klem edit lane klem panja kamot dei tang hau shilong mel hi tang shilong mel hi ule e ka badai dei na ta daw baro ki thap kti mo Henry kam dei par ka jingla jung badeng ibadeng imderi buri bosarong imju komen imju khalaura dei na ta daw yem halaka kam la jong Henry hapan share pat ya ka e ka bangadon haman sim nga ai lut ye phi nga hikai lut ye phi nga hikai ba phinle e ka bade nga hikai ban le ka jing sisa nga hikai ban nom thok nom chukor Henry balei pa de phinang ye iben kani ka long balongo bat kikmat jong phi la ta marla nakran pat gitu ki briu kinong yalam jong phi ba thok ba chukor ho kabade nakran pat ntip shu re kabade ni ka balaj de yakhi ya kanu jing yakhi pade ka bom so khaw bom so ler khaw ye ya lek ya karkat ya karkau ndala sa kem ha kibor jong ka an la sa ate su jen jar ye la de ngat akakes le beli ki kun tarom sngoto la noru nang ni sakmat ni ngan ong ipi kam don jung mut chu ya ka jat benriu jungi ba phinang li i kini ki drama ni drama khana dong sapet nang ni sakmat hadu usnem arabusan kan ya ikum ni phin ya jen jar hi to im sngi halaka kam to ye le ban im hok to ye 3 minot ye laka kam to trot ye khandau ka siam to da jaw ka siap ka sar to yo ka bam ka di da ka batri sitom wajumi isu kum ni wajule isu kum ni namar balei pile ma phi penjenjar pat babun balang leina ta kadaw balin sngo thu lano phinya sngo thu la phi ale kumne da ka ba suwan ni yala kibriyo la jong hi phimi na kado phi ba me kado phidan be tang ka khmat ban phi suwan be yala ujong bali phim ya sngo thu bali phim ya telino bali phim ya sngo thu no bali phim ya kamen ya sngo bha prajat prakhong bali phia nang lamiat tang ban ya sen ban ya rango bali phia lamiat tang ban ya ben ban ya bisni bali phi lamiat tang to khmat bisni tang slakio phia kwa bantar arsut bali phia long kumni hato deina kata ba phim sem la phai hok phim sem la ai ngu hok ya ka hukum jong blei ukpa jong ba beneng deina kata bisa long kumni Henry katar phim sngo thu phinang yelam bakla padi bobun balang phia kwa nam kwa buram palat te kam don jing mot ayu phida jom kana ni ka jing job jong phi nei kalong be ta katang ka plia ka ba phio nano da ka ba don kam bakla ya ka hok jong ki babon balang phi kini no kan don jing mot ayu
dan jingmot ayu pisim da kamon pi ai da kadiang pisim da kadiang pi ai da kamon kadang ka jingitip lang hawa pilih akum ni borobor kadang ka jingitip lang kadang jingmot ayu pilih da kaneru kane te kaya tho pilih da kane te kaya tho jadi dengan takadaw minne ayu piap no jingitip lem pim sko tho shu de na takadaw ngan ong ipi baleh du menta ngai pu samrki ngai ibiria pi isu ti api kam kan arin ibadeng don hayo mentala daki adu khandai hadu menta dayu ilut adep ti plut dade ba ibadeng ro iya banglang kum kato kecing ya le kita ki bajumlien bha ban suka maisung badeng ila arus pa handre ngamtre ra ngatip ha ngayu i bha ha mdere bam tip ngatip handre ngang suong ipi ngasupet ban ngasupet ngispu samparki ala marwe piale kum tu ngan le kum nonga kamut ayu pili akum tu te phi ngobang ban le kum tu tengan le kum nonga handre ngang ye tre la kakam tang ba menta pat pi pendik ya beri batri sitom ru ya ka hok jong uru pi ayu roj de na takadaw ngapu samrki ala marwe pu samrki ala marwe ti kai baro nei phai tang se uble ngan ong ipi ya pi bar khot ki basyam ka jing em kum badeng am phai tang se uble pian sakamen bat na kata kadaw la da pi kwa banganak ai susu ngana pasat susu ki jumut perkat nang ni sakamat ngan sepen ilut bar khot jadi bangadon kapur kalat kalanti yang ni bangan hikai ye pi ki nong kendong leni ye ki pra sinong pra thau ki ba i ki bathon jonga ni ngan let man la ki sinong ban hikai ye pi da ka anjung horor tam khnang ba pin scam hakanong rem halaki yang kisam bat pin yai kemen kumba kemen ibadeng bat ki khun bat la ka tengah sto ngan hikai ba pin ka khmat jong pi kan nom isu shawe sha handre kan yu ibe tang ye ka balajiet handre lada pi ko ngo ya ka anjung halor tam ibadeng ikloy ban yutu ipi ki syabaro handre kumbang long menta nei ibadeng inang buri iki baro ngai tu hok ipi banganang buri bale banganang buri ngaburi namar ba pem sim la ko ngo deina takada ti tangkine kentien kublai siboni pi baro ti asuk ti yan sai syam biang pat